kublai phi bro apdyang sobhai phi shaka channel jonga Nadia Lyngdoh. Kasun beneng Mynta kasngi kalong ka ba itnat bat nga sedang ya kasngi jonga da ka bang pen bet chwa ya ka jingtia. Mynta kasngi ngapun kambha namar ngahapan Khrehkot nalor kata ngahapan chnan notes dadap kata ngahapan lechiyo bat bansio. Tementangan te saya gani kompnya. Ngan penpat saya ke peleng bat ngan saking bat ngan i saya ke ompnyang haban dai. Mynta ngan syat dau ruti bat peleng ngan sesedi kini kenangkan kampen kulai kamenga. Mynta kasih ngan practice ke maths kenta ke history jiki ngan polish kenta shteng ke chemistry jiki kenta shteng ke meghalaya jiki kenta te bero kanong ndru kenta alinginya sedang no. Ngam da sutenat re ban tho notes tang bagi don bagi important points ki bam don hakani ka kot tengah ban tho kanang bakan petsuk yanga ka por ngale revision. Di haka last video ki don ki bak comment batho which book for GK Meghalaya. Ti mga ngapendon kam da ka Meghalaya general knowledge India/global solve question 2023 to 2024. Tengah pen kre ru na po YouTube na markidon kini YouTubers ki baship mi kini ki MCQs with the answer tengah shik kre nang tu tangkat tahi. Te kani ka we ka comment pat ki tho fila ban suggest lang ya ka history but chemistry fi pendon kam da ki hi kot lani applications ban pen kre. Ya ka ba Mynta te ngapen kre na kani ka we ka online course ka ba kerteng ka Parmar Academy but fila banyo baro ki subject hantu ka dei be shapang jiki. Te kani ka we ka comment pat ki tho fi prepare na ka app ayu ka tu ka app ka kerteng ka Parmar Academy. Te sakani ka we ka comment pat ki tho ke exam jong ka a fi pen kre ya ka ba Mynta te nga pen kre kinu ki exam ki bai ha pat ka qualification jong kum kinu ki exam ki ba pala ya po ka state kum banking ne jong LDA ne kiwi ki dang bon he kani ka app Parmar Academy ka khamdei bhasha phang ka exam SSC. Dia dengan dap Khrehkot nang ni ngamut balik siu sya kendiat syayo.
pun ki online courses ki bangala join tambah ini isa ibang asngap mentapat ngakam sutu ba kini ki online courses pun sin hi ki keren lang bat Hindi bat English tang ba pun sin hi bat ki keren hi da Hindi. Ya kaba Mynta namar ngarang prepare exam tenga nomla athan ban pinmi video bontli la kumno kashdio iwe ne artli namar banchna video ka bampor bha nalor katang hapan le editing tenga nomla ban concentrate ladanga concentrate tang ha ka bashna video